Narumpayu nioskum, ka chananam daki padva, ka bril nyotar. Ka jingilok po ay kamla ban khanglat da ka papen kelai ka sistem ka bangi praktis ka jingla ban khanglat ka dei tangka ain. Ngi kermen baka khasi le ne chaak amendment bill ara jara pulai ka ba governor udang dep asen ngait ba kadon ka kendon kom balachna da ulit HS sela haus nam arjar kat kendai bakanu kanu kentai khasi ka bayolok khla la nek bayolok da giwei pat gijat benreu kindu no ya ka status jelong khasi ngatharai lada kadis council hapo ka jingyalam jong ba penyat sing sim bat ka isi ka pementa lada kiyo ya kata ka kendon bala asen da gubernur menta bat kiyo ban psu ha kata ka khasi le ne saak ngatharai kandei ka wei ne ka jingker khu ka bakrau den rei lada kata ka kendon kamdon te lese kendon ka jing mentoi han rei ban ong pura kom ka jat benreu ngimpat sohun la ngimpat sngau kemen ya kata ka jingma ka baar ka long sibuk menta kani ka wei ka breu kayo lok menta example kayo lok yo jat leng do ya ba kayo lok yo jat leng do kalau yo khun le se arngot la roy perum pare la he la san la bit la biang ka ying ka sem hab deng gi jing sutenat ki babun henrei ka sandur jong blai don no ka pang ka sistem hau taulok ulit no kham kloi nang ni na slap pertai uklat no te hadin bu uklat kani ka lok kadang biang ka le sem tangi la ban ong dang lai pu saus nam te kom ka breu hi ka don kam ya unong pensingan ka don kam ya ubreu nong pentengan tigi kun jongka arngut ki ladep aijat saujat leng do hadin katukan islam kayo breu do uwei pat ubadai do uwei pat ujat yo kun biang arngut no ta kamut ya kita ki arngut ki kun kalit aijat no sau tau breu habukut nakawei ka kemi mi ar teligi jat ya ki kun sangut si para arngut da kawei ka jat arngut da kawei ka jat habakum ta kata wa ong epi ko kihin man ki para wat num sya ya lambakla wat num stu bakla but ya kani ke isu kamdei bandon politik sa kani ke isu handai kane kadei kakam ka im kayap jong ka jat benreu ban ya tai ban ya thir sanibha ngimdei ban le shongshit ngimdei ban le rumah ngidei ban perkhat sanibha